kipulit jongi kide kidan hangtu ban yada ya kibru la jong na kano ka jing sha thambor ta hadin balaji ka jing ban ka asam ha basngi te giladan hangtu pat ngatharai ya menta kabyang hi mar ko mo ang phinak we pos ko po ba ka best solution hi kade kumno ban resolve ek border dispute bahkan don ka demarcation ha kalyang baro artik state mar kumba pitip hi ka border jongi bat ka asam baru praspa kilometer tam ta kamot ba ladam dan ka demarcation kan mi hini ki jingkia ko kum kine nak we pos ko ta ni nak lang jingi ki ngishim ba kanono ko jingjia ngin hap ban yada ya kibriu jongi ke ban hantu bat ke ka bangile ngile ide ka babiang tamba ka ba kermen scam ba kanne ka jingkren put kanam syukut ha ka jingkren kan don uso ha ka jingkren ketang ba ngin narrow down ya kinung ki jing kenang ba ki kaput jongi kin long ki kin ya ka jingso kren kat ba kren ndrei ka policing hi kada ki police ki don yala ka jong ka rule kuno banle ya ka policing kna ba naman ra ya ka jing ya ba tengah ka liang chunga ka nga ha ka jing start bat nga kermen scam mde tang jing start ni na ka dia ka sarkat ni ay ka strict instruction ba ka ki pulit baro ki long very vigilant ha ki liang ki kaput jongi ban pe ba kanu ka jing kanam wan hangtu